Ka khat pratarik menta unai lur arhajar arpo kadai kasing krau jong kiriunget ka Balang Unitarian namadai hagani kasingi hagas nem siaja praspa prapo hinyo lasang yagani kanyam da ubabu hajom kisor sing hagani ka bri uhinyo trap but hagani ka tan chatai lamingi hi barok kawai. Wat lah Snem balalen hakum kani kasingi yakajing Rakhe laju yo ban penlong hakarukam ka ba ipo ipeng pha Henry menta Snem nakadaw jung knyang jingpang COVID-19 kajing Rakhe kalalong halaki jong ki yeng kisem UPCN ulayo pat yakakubor jong kani Lyngkhuh Snem ka ba chispa lai phola jong kani ka Balang na away na kinoyalam bahalor. Tiga ni anniversary yang ini menta Snem ka penduk mensia pila banong bangim yo banyak penduk umtahan rei ya ka kubor ya selok jong ki pastor ki jongi ki ba ai na pos ka por ki para banget kim shim du rei ka kubor mo kwa ban ai sha ki para ri ngamut tang ki Unitarian namar ka Balang ka Unitarian kam keren tang ikan nyam ka jongka rei ka keren ya ka jing kedup ka jing kentup ya ka jai ben rei barok away Yukun benri barok away. But halor kani ka nongrim haki jor ten rai jongka nyam jungi ka jing rai ki ban kong ka dan ka wai ka lain ka ba ang ni ki benri barok ni long kun ulay. But day ka ni ka jing ja lingba jong uni unyang jing pa bang ila jiet ya ka ni ban long ka mat pedeng jongka anniversary mata Snem. But habaro silenter kini kita yo bangidan kini jing seng repair ki riu shempang ki la keren bat ya tai halor kani kamat kumnu ba kani ka jingjia kani ka por menta ka hikai yang ni ki brio la dangi long ki kraw ni ki barit ki ba yo ni ki baduk ki ba shempang la ni ki baduna ka jing shempang ngimla ban ya marwe ngimla ban yeng marwe ni ha ban ya teli bat ngasngo ba kani ka kubor jing khot bangi ki ben riu baro ngi long kun blay kapan scam ya kata ka jing sha bang hap ban yelong kawai kum si para namar baro kun ring inget scam ni wanna aju ketolong bolong blaikan ba ka kubor anniversary jong ka Balang Unitarian ta Snem kalong ban khot ya baro kam tam ka jai bin joni ka berit bangin mi dei ban pen pra pen pret su la dia dak min ker kini ki kenro kem jingmut ki bangin su ker ngin su Spanyol la dia maroi bat minum salia ek ba ja shabar ki kan ro jungi henrei bangin smutu bangin samlem ya ka jingnang jingtip ya jing champang ya ka jing dan jing em bat ru ya ka tag bangi baro ni smutu ba ni yo ka jing hikai bangin ia jublei da ka bor da ka jingmut baro bat ru ka kam kongsan ban ia ya ki para mensem ko mangi ia la dia bat halo ni ka nongrem ngasoman om ba apen scam minta ka Snem kani ka Balang ka berit ka balas seng chispa lai ka lai Snem menshua duway nu kriber ukra berkhat ka ja ben riu juni hajam sourcing lengdo nongri balakha sait so pen so ara lai train kat bat ki riu kra kum jong bo susu tham sip charan roy bat ki wei ba ngimde kum ka ja ben riu ban klet di utang na ka daw ba ulong nong seng jong kan nyam ka berit hendengin kan mauru ya usen yang ben hei bulano syaka tok katan jong ka jai riu jungi mana kwa un pen kema di way nak be pendap ya ka kam ka bu trelang bu men jong uni sourcing ban penmi ka dictionary hareng cek ketiak kasih ulai ngas ngoban am anniversary ka suk ba kemen yang ni Unitarian bat le se ka kubor jong ka kanyarap ru ya ki we ki para ben riu bat kam tam ki para riu jungi ulai